Hakani ka por sa hisien nga ai khublei phi ha ka teng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong try unong penem jing yu Jesus Christ bat kani ka sngi nga ngai ka long ka sngi jong ka jingker khu ya phi ha phi snap yu tien ka jong blei kum ma phi don kam ya ka bam man la ka sngi ka man sim jong phi ru ka don kam ya ka tien bat hakani ka sngi i don ni ka tien ya ka balang pen khre ya ka bangan ai shapi hakani ka por ka bamenta bangai ini ka tien ka long jingker khu ya phi hakani ka sngi ka bamenta bat ka subject ka bang akwa ben kren hakani ka sngi ka long ka ai ka ta ka pop ka ba khraw tam ka ai ka ta ka pop ka ba khraw tam let's say pila ban ong ba ngam ju le pop ngam ju kelim ngam ju to ngam ju sakhi lam ler ngam ju le ya no no ka ba sneu balai ba nga long pop dan ki breu ki ba ong nga ngan sakri u blai ngan nget hau blai ka ta ka la biang ngan burom ngan iit ya la ka jong ngan burom ya ka jong ki wei but kabakum kita kikentien le se ngila ban kren pila ban ong banga ngam ju le pop na do banga dang kha balai ba ngan long pop andre banga pet ya ka tien ka jong blai ka don ka wei ka pop ka bashir khai do kata ba kata ka pop em ka de ka pop ka ba pila benji shai la de ba kata ka pop pila ban sham na ka tien ka jong blai ya ka ba lakren om da dano andre lakren ba direct da u jisu ka babal ka ongum ne na uyanes ti onda ulawan ma u un pen kendu ya ka perthai shapang ka pop bat shapang ka hok bat shapang ka jing bishar de shapang ka pop te naba kim nget hanga shapang ka pop de naba kim nget hanga ka pop ka de ka ta pleng bau briu nget yau jisu ngam keren yaki mampat nget nga keren wat yaki bala nget ru ini kita ki bala long kristan ni ki mampat long pleng ka pop ka ba syark hitam ka de ka pop bam nget hau jisu ka pop ka ba pi arta tien ya u ka pop ba pi penlong u tangkum u briu ka pop ka ba pi penlong u tangkum unong hikai ka pop ka ba penlong u tangkum uta unong ya thuk lupa ni ka pop ka ba pi penlong yu jisu tangkum mapi bat manga ka ba dong ifi ka ni ka sngi ladangi penlong yu jisu tangkum ubriu ni tangkum uta unong hikai babhal ni tangkum uta ubriu ubalong ordinary kata kala dai ka pop namar u petros habala kli u la kli kita kisenran ki don la ka jong ka jubab u jisu kli wong pi ong ayu ngadai wei ki briu ki ong ayu shapang jonga dai ta bagi senran ki jubab ki ong don ki ba ong ime medeu Elijah don ki ba ong ba medeu Jeremiah don ki ba ong ba medeu Yohanes nong pen baptis don ki ba ong yeme ba medeu wei na kita kinong itho lepa u jisu klam ong hoi ka dai kumta henry u kli ki senran ong pi pat pi ong ngadai wei ki wei ki ong bang adeu Jeremiah Elijah ki ong bang adeu Yohanes na pen baptis ki ong bang adeu wei na kita kinong itho lepa henry nga kli pi pat pi ong ngadeu wei u Petros tang ma u ai ke jubab u ong gom ni melong u Chris u kon jang u blai u bakli tam e ma kwa ba dong ifi ke ne ka ski ba u jisu ya kata ka jubab em u da sngo komen namar u Petros lapen itu ya u da u mensim jang u blai ba u jisu u dei wei tading tang kwa ba dong ifi ha ke ne ka ski ke ba mentala da shu itu ya u jisu tang kumunong ya thu lopa na wei na kita kinong ya thu lopa ni tang utau nong hikai babha na ni fi ithu yu tang kumuta u briu u ba lawan sha ni prathai u briu hi sha wa bha bla le kita ki kamba agi fin shu ithu tang kumta em katahi kala dei ka pop namar hi klem nget bau jisu u dei u khon jong u blai ba u dei hi u blai la da phim pat nget bau jisu u dei u blai la da phim nget bau jisu u dei u nong pen em jong pi lada phim nget bo jisu ha ban long uta u blai ke jing im ke jong pi lada phim nget bo jisu shisha u la yap bo la mi pat bo dan hado an ka klep mat bo un sawan pat balada phim pat nget kata em kadang dei ka pop banga sngo ka pop ka bashir khai tam ka dei kata ka pop jong ke jing bam nget tading ta onda ha bo wan men sim ba ko umpen kendo igbriu shapang ka pop bat nganget kani di ka por ia ka ba umen sim ba ko udan umen sim ba khoi ulawan bo umen sim ba khoi ukran lang ba kaktien banga kran ha kani ka poru da ka bor ka jong umen sim ba khoi balada pi pim diang bo jisu u dei u khon jong blai
Udai ubalas le, udai unong penem, udai mau, batang mau, ubahaga kerteng ke jong ki khotsiu ki dem krup barok ki tlik ki pla. La phim nget baga kerteng ke jong kalau halor ki kerteng barok. Ke kerteng ke bahalor do, ke kerteng ke badan bor do. La phim nget kum ta em katahi kala dei ka pop ka bishar khai tam. Ka pop ka bishar khai tam ka bapile. Haga jingem ke jong phi. Tadai tang ni ka sngi kwa banong ifi. La phim nget bet. Nget bo Jisu la ban pen em phi. Bat kata di ka kamba ka ba khraw tam. Jisu la ban le ya ban pen khia ka met ka phat ke jong phi. Ula ban ai ke jing suk ke jing kemen. Re ka ba kham kor dor tam. Namar kidon ki breu ki bale e ka jingpen khiaru mo ki wi ki niam le se kidon ban pen khia kidon ki wi mo ki ta ki nong yalam niam ki bala ban pen khia ne ki bala ban le ki kamba renga kwa banong ifi umdan we nong yalam niam umdan de we pat u breu kan ga persai u bala ban pen em ya ka ban sim ke jong phi u bala ban pen em de tang u Jisu bat ka ne ka de ka kamba ka ba khraw tam ka ba u Jisu u le ya phi bala phim ngai ya ka tam kabamot hi pila le ye ka pop ka beshar khai tam bat kata ka pop ka de ka pop jong jing bam ngat ban ngat akan ka sngi ka bam ta fi snow yang ne ka khubor wanum pelong yu Jisu tang kumu tahu historical figure bola don menchua don hagi ne sngi ru ki badang artatien tu Jisu dan ne sep ha history ru ki artatien ne ka jimi pat ka jong try ki pen artatien ni ki wei de ki penlong yu Jisu tang kumu tahu bersuan di common man ko abnong ifi kata ka de ka pop jong ka jing bam ngat bat ka pop jong ka jing bam ngat ka de ka pop ka ba khraw tam ka ba pipile yele de ba ne ka singa kran ifi ka men sim jong ka jing ngat la fi tip au Jisu u dei u blai pin e jo ma dei tang ma u bla IT la jong ka jing em na ka menta jong fi dei tang ma u bla wan na beneng secondau u dawan ban prit yele de haduk ke kerdan kumu merau ban ko ngu haduk ke jingyap haga ding penaken badai u Jisu u basya ya kata na ka benta jong pi umdan de weipat u balak ban le kum kata don ki bril esi ki balak ban yap na ka benta kita ki ba hak re num dan te u ban yap na ka benta ki ba pop de tang u Jisu u basyem ya kani ka benta u syem ya kani ka lenti u syem ya kani ka lengkor halade u yap na ka benta ki ba pop kwa badang ifi ka sngi ka bamenta u blai ban pau shnala jong ka jing ik ke jong u ba men bagi long ki ba pop u kres u yap ya pli na ka menta jong i bam dan da ka weipat ka kerteng ong ka kam ki apostol nomor sa ko khat ka ba khatar dan da ka weipat ka kerteng ka bala ban pen em ifi dan pat da ka wei ka kerteng hano ru empat shem ku menta ka kerteng ka bala ban a hefi ya ka jing em bam jikot ka dai tang ha ka kerteng ka jong u Jisu baga babel ka kran bat ka yaiban ya kata Wei banget hau, banget hau. Onam jat show henrai unyo ya ka jing em ka bam jikot. Tade hing tang kwa ban ong ifi ka ne ski. Nget yu Jisu. Nget hau, shania hau. Nget de ma ba pen em ya pi. Bat ha pi snow tho bo trial la pen em ya pi. Nga nget ba ka jing em ka jong pi ka la khot. Tade hing tau Jisu ong nga kren ikini ki baro api. Kana pnyo eta ka jing kemen hanga. Ba ta ka jing kemen jong pi kan long kabadap. Beruang pilong ki bala khoj. Shisha pilong ki ba khoj da kene ka ktien ka bang kran ya pi. La pila snow ina ka ktien ka jong blai pi pediang ya kene ka ktien. Pilong ki ba khoj na do menta ka sngi. La pen khoj ya fi da kene ka ktien la sat ya fi da ka jing sat ka ka ktien. Ba kene ka ka ktien ka jong blai ka sat ya pi. Ka pen khoj ya pi. La pila ngai Shisha fil along ken ki bahak nama fi pediang yau Jisu kum unong pen em badai ma u ba pen em ya fi badai ma u bale ki kamba aga jim ga jong fi ka kamba jong ga jing pen em dan ha no ka kerteng ga dai tang ha kerteng ga jong Jisu tadai tang nget aga ne kesngi da fi empat nget no da fi pat pediang no yo ba ka poi ka por pat yo ba fi babe te fi dong chesh da su nget la ka nget la biang kapor kadang biang balai Jisu 4 wan hado menta kadau kalong namar bau it ya pi bau kwa ba fin babe namar kata ka sngi kan sawan bashisha kan don ka jing babe ka ba khraw ya kita ki bam nget namar bekile ya kata ka pop ka ba khraw tam bat kata ka pop jo ka jing bam nget ka pop ka ba khraw tam ka de ka jing bam nget badeng ta kan long ka jing leniar ka jing leniar ka ba dat baniat ong ka ktien ka jong blai kho yali hamadan yam lese pot nus nyo pi lempat ele kamento shu aga takapor
Mereka baka por kadang don, kat baka jingkang kadang play. Kat baka lat kadang don, kat baka ni ka kabu kadang don ya pi. Pediang. Sungai la ka nget yu jisu. Nget na do ka donot bau deu blay. Bau deu nong penem ju fi pediang ni u na do ka donot. Namar ka dai tang ha ka tengga jeng u ba pio ya ka jing penem. Nget. Tadai ta ka tin ka jong blay ka ong Hebrew kalau nong ba khat wei khat ban reu ka ong. Klem ka jing nget mla ban pen sngop ha yu blay. La pi la nget u blay u sngop ha ya fi na do man ta ka sngi fla lat ta ka pop. Ban kom ta ka babel ka ong na fi pule na rom la nong ba saw ka khot ka balai ka ong na kwan pule ni ka por ka ong kom ta Abraham ula nget bala nyau ken ka hok ha u fi u Abraham ula nget bala nyau ken ka hok ha u ta ding ta ha ba fi la nget fi la long ki ba hok ne la fi bim nget fi sa kot sa ka pop ba ka ta ka pop ka dei ka jing bam nget ka jong fi ba ka pop ka ba khraw tam ba hi le ka David ka jing bam nget blain kar khu ya pi ka ni ka sngi man tanga sngo kat bangadang kran hang ni man sim ba khu uk ta ai fi man sim ba khu upen kendo ya pi baka don sya kata ka jing kran ro daga ni ka por soitan ong nai nget ka ktien kai sida kata ba dom nget ya kata ka ktien mor soitan udi nong thok unong syukor udi balam ler wanom nget ya ka ka banga kran namar nga pensyong nong remi pi daga ktien u soitan om dan ka ktien u syukran na laga jong hi baru udai uba syukor ong ka ktien ka jong blai maru udai ukpa jong ka jinglam ler bu ulam ler fi tadaw hani ka por ka don ka jingele fi nga sngo ka don ka jingele tadeng ta shim ya ka senjam ka banin kong shim kam ong trai ngai ngan yat nang ni shikmat kam shim ya ka rai ha ka gm ka jong fi wanom shong sa haju ban perkhat sa shim ya ka rai mentahi shim ya ka rai ong trai nganget ba medei blai nganget ba medei unong pen jonga nganget ba dei tang ba me ubala ban le ki kamba aga jim jonga nganget ba mela yap ba mela mi pat nganget ya ka ba men sawan pat sa sisien nganget medei ma meu ban le ki kamba men pen yanga shunget bet ngong fi nget aba pinget kata kala biang haleluya nganget shim senjam banen kong utrai un yarap ifi hagi senjam gi ba ar gi balai ba ka do bakot un shim ti ma u ya fi bo un ya dai fi bon sumari fi un penem fi un le ki kamba ngan dwai ka por ta jong fi do la pre ji bon ka por na snow ka por pimpat nget bahai tra hendrai nget lut na do mta gasngi do na pre ji fi pat nget hiru nget no do na ka clip man ngin ya dwai pila man ra ka kti ka jong fi ka por haleluya kum kadak ka ba fi pendam ya di hau trai ra ong trai ngadon kam ya me ra ngin ya dwai trai na ka por ngadwai ngasngongo begini ki khon ki jong me try ki pediang ye me jisu men long me try unong pen jong ki nget me map ki pop ke jong ki try ki nget haga donot bagi plan ki sintur ba me de try haga ni ka ski ke jing pen kawan men se ma khot men rung kta pen kendo pen kala me ko try haleluya ai bagi ka ktien kan rung haga donot mar ka ktien jeme ka klem ka bor klami da ka bor try ka bor jeme kan pen kala ya ka jimut perkat ya ka download ka ban sim kan pen kelaru ya kata ka ban sawan na ka jingdum syaga jingim haleluya na ta ka jing syate syaga jing light lot na ka jing yap syaga jingim na ka jingdum syaga jing sya lapen kala na do man ta gasngi ha ka kerteng ga jong jisu ngadwai ngad kerkhu ifi amen padan kam shu ya ka jing yeslok ni fi dan kam shu ya ka jing syai lawan man kendo yang ngi dan hang ni na do gasngi baar do gasngi sa jan jong katayo bat phila ban phone phila ban ya kendo engi nda sngob ha bat kan mau kan ke wei ngim dei ba pen kalaniam ya fi ujisu dei kan niam ujisu dei ba klem niam kan mau ujisu dei ke jinga dei tadei heng ta kwa ban ong fi ngim pen kalaniam ya fi do trau pen kalai ke jim ke jong fi u blain kar khoi fi kan ke por un ai fi ka ta ke jim ba fin yo kar hai ru ya ka blai ke jing sok lon kat fi blai shibun sai syampat amen